Kum ka nuksa na ka bynta kiwei kiwei ki samla ki bym don kam don jam ha kane ka juk kaba mynta, khamtam ïa ki longkmie. Kawei ka longkmie kaba shong basa ha ka thaiñ jong ka khappud ka bynta ka Meghalaya bad ka Assam ka la lah ban pynurlong ïa la ka jingangnud ban ai jingshakri paidbah da kaba la lah ban seng syndon ïa ka hotel kaba itynnad bad kaba paka, ïa kaba la pynïeng ruh kum ka dak ban long kum u pud u sam jong ka jylla Meghalaya, ïa kaba la shna ha Khanapara markhap bad ka jylla Assam. Ïa kane ka longkmie la tip kyrteng kum ka Kong Lucy Sawkmie kaba shong basa ha Baridua Khyndai Mer, kaba hap hapoh ka Raid Marwet ha ka distrik Ri Bhoi. Ha kaba da ka jingïatylli lang shipara ki la pynïeng ïa kane ka hotel, ïa kaba la ithuh kum ka Sawkmie Hotel kaba don markhap bad ka jylla Assam. Haba kren bad ki nongthoh khubor hadien ka jingplie ïa kane ka hotel, ka Kong Lucy Sawkmie ka la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw ba ka la lah ban pynurlong ïa la ka jingphohsniew ban ïoh ban plie ka hotel ban shakri paidbah. Khamtam ïa ki nongshong shnong ka jylla Meghalaya kiba ju leit donkam sha Guwahati, nangta ïa kito kiba leit phah sumar pang bad kiwei kiwei, ha kaba yn pynbit ïa ka jaka sah tang ha ka dor kaba biang bad kaban ym ktah ïa ki longïing kiba duk. Ka la ïathuh ruh ba ïa kane ka hotel da ka jingïatylli lang kawei jong baroh shipara, la lah ban pynurlong ïa kane ka jingphohsniew. Da kaba bynrap ruh ba lyngba kane ka hotel ka don ka jingangnud ban kyntiew ïa ki kam jngohkai pyrthei ha ka jylla Meghalaya. Ha kaba ha baroh ki kynroh jong kane ka hotel la buh ïa ki dur ki dar jong ki jaka jngohkai kiba itynnad bad ïa ki dur jong ki jingriam jong ki jaitbynriew ka jylla bad ïa ka lariti kiba ka Meghalaya ka don, ha kaba ki paidbah khamtam kiba nabar kin tip shaphang ka jingitynnad jong ka jylla Meghalaya. Kaba kham kongsan eh ka long ba kane ka hotel la pynïeng ha ka jaka kaba markhap bad ka jylla Assam, kata ha Khanapara, ha kaba lyngba kane ka hotel kaba dei trai hi ïa ka jaka bad ka hotel da ka longkmie Khasi ka lah ban pynskhem shibun ha kaba ïadei bad u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Na ka liang u Syiem ka Raid Marwet, u Paiem Ken Syiem, u la ai ka jingïaroh shikatdei ïa ka Kong Lucy Sawkmie bad kitbok kitrwiang ïa ka ba lyngba kane ka hotel kan lah ban nang kiew ha ka jingim jong ka. Na ka bynta ki para jylla jong ngi, ki Khasi jong ngi, nga kawei eh ngan ai message ba sngewbha ïa wan hapoh kane ka hotel jong nga na ka bynta ba phi ïa wan shim dawai, phi jynjar ka leit shim dawai, sah shong ka sah. Na kata ka daw nga plie kane, nga ong ba kin ïoh lad ki para Khasi jong ngi ba kin wan shim dawai, shim wan shane shatai, kein ka dor kaba bit, ngan ai khnang ka dor kaba bit. Ym dei ban ong ba nga la plie kane ka hotel kaba heh, ngan ai shim ka dor kaba heh, ym dei ka dor kaba bit. Kawei ka jingsngewtynnat jong nga ka long ba i longkmie ba i, i lei longkmie. Te marwei la pynïeng kat kane ka business hangne. Te lyngba ka jingkyrkhu ki kur ki jait ki para jong ngi. Te kata kawei ka ngi ba ka jing i la don ka jingkyrkhu na kiwei ha ïing ha sem ruh. Te nga itynnad ban sngewtynnat ba ka kynthei briew ka lah ban tei haduh katne. Te kane ka pyni lynti ym ïa ki longkmie jong ngi hapoh jylla. Artat kane ka jingplie kane hotel ruh artat kan ïarap, kan ïarap ïa ka jingroi jingpar jong ka tourism ruh kawei hapoh Meghalaya jong ngi. Te ba ar pat ka long ba kawei kaba ar pat ba sngewtynnat shuh ka long ba kane ka jaka hangne ba plie ine i Kong Lucy Sawkmie ka ïakhap bad kawei pat ka jylla. Te ka long kumta ba ïada put ngi lah ban ong ïa kata. Te nga sngewtynnat ïa kata ba te nga daw nga haba ïa ki khot ïa nga te nga sngewheh mynsiem nga wan noh hangne ban ïa shim bynta lang ha kane ka jingplie ïa kane ka hotel Sawkmie.